Iroitrai sesin pat ngai kble pi baro ha kerteng ke badum buatam ke jong Jesu te dan apdeng jong pi oi ngakong ngakwa palat bangan la lindat i ke Bible henreng ham la lindat te don hi mano bala lindat lot ye ke tien ke jong play te henre ki don pat ki benta ki bangi de ban la lindat te phenle kum nu ba phenla lindat ye ki tu ki benta ki ba phidan kam ban la ana jing mot ye pi kumbang ala ju hi kai lai dan nong ha ka hisngi dan kam ban puli Bible la da duna kata te la da bon puli shi pho at pho ru ngin nam yo bo put te ka tu te pi ya be hi kum tuan puli bat man step ru ke ai ke ba pi kwa ba u bleun kren ye pi la om ba jisu me kwa kren ayu ya nga pi puli shit khat ar khat kat ka ba pi sngo kwa te un sakren che ka jing im ke jong pi te ka ni pat ka ban la len dat ngan example ye pi la dang ta pi la puli lai len nong te hang itu i lai len nong pin lap shit khat ka tien ka pi don kam ban ai man sim ye no don kam ban ai man sim ye la de ya itu i de khat pi puli bet man lakas ngi hadu shita yawn em puli keng tu shmut example menta da day Matthias kalau nong kabasan kad khot kabalai suk ki baduk ka mansim na ba kin yo ya ka hima ublei te phila puli be kum tan em ha do shita yo phila la landat te da phila puli Bible biang phila yo beng i khot Bible iba pidan kam le se phila pulina yo anes le nong ba shipho phila poi hadu khot ba shipho unong tu ungwan tang bo untu hanre uwan ban penjot ban penyap sendan hanre jisu wan ban ai ka jim ka badap kerhai te komot phila ruit lan ne mi tu phila puli bet barosh te yo te komot phila kan mau ken te menta phila puli hozia kal nong ka basau phila poi hadu khot ban riu hozia sao an riu ko yo pat lang jonga la penjot namar bom dan jing tim te kamot kani ka de ka badan kam phila puli be kum to baro shit yo shit khot tang ba dei ra pendep tang kata ka shit yo shit khot ka tu ka lai lan nong ha ka singi ka tu pendep ela ka jong ka pa puli lendat pat man la ka si puli dan palaran puli lendat mlele re ka puli be kum to tel teng pinam ka mau re borok kilan tang ba phila kan mau itu ibenta da piplit philasok na pipin i gibriu phila ong sapet na ta ha puli persemen ta ha mobile rodon Bible pishpun shisha la long te menta Petros ningkong ar afusau ubadala dehi ulaba no ha kamet ke jong un em ubadala dehi ulaba no ikipop ki jongi bada ka James nam jong ula penkia yangi kumta kindon hi ibenta ibangi bakla sidak ardak rukam lele nama kala depat kumtu kan jing pen pau arpu ar khat pra kak tin jong blek ong ba mlong man penduna mlong man pentam te kamot yo anes lai khan rio ka kran phang ka jing e ka jong blek ba klem benut ka jing e ka jong blek ba wei bangai ha unam jot shu te rom pra lai pu ar ka kran ba u blek klem benut re ban ai lau khun ton benut unam benut ban ai ka e ya ka jing em ka jong e te phila puli be kum to nem phila puli am ta hai tu ibenta iba phi pala landet ra ta ma phi sing tho kani ka khot ka dan kam ba Jeremiah arpulai ublei umlong ubaha jingai ublei ulong bahajan te komenta phi la puli ka te ka jong ublei ka bot phi kwa ba phin kum ai amos khandai te ka kran chapang ba uble ura kan ro ya u Israel kum ba kan ro yo kau te kum ta ken phi la ken na phi puli te itu ibenta iba phim parlan det phi puli ba phi sngut ho ni ga khot kalong ka badan kam ba jing khan akula ba ya ki khun Israel umla ra ban ai ksu te la lap kan hang to te kamot da ka ba phi le shile kum tan em te na lor ka taru pen i phi ni ka Bible phi sarut lain ru kan itu ibenta iba phi sngodon kam phan em te phi ruit lain no kan itu ibenta khanang bale ha ka por phi wat nem phi lai thu khana kam to ki bre ngam nge phi ka ta te ong phem nge tang ni pe na ka tin ke jong ble phi tang shu pe na ka tin ke jong ble phi la lam te ko menta sam ar phulai ka kran chapang u trai long no ablang brot changi te kum ta kan phi dakka ba phi la police ka Bible phi sala kan henre ban ong hi baro kan ni te phi don hi ra manu ru bala te henre ye iju i de khat phi police em
แต่พี่สละกันแต่สละกุมตากันมาลาลันเด็ดอีกิดขอดไบเบิลตัวเบลเนี่ยบันกดคุยพิลังบาระอีอร่อยตราย